Kublai pi baro sai simpat setiap usuk keman ni pi baro. Mantakas ngan ong pi baro eki jingkran ki jingkana mantakas kan kamper ki baro. Namar belai ngan ong kunta ba baro si kata ngi syania eki haki brio. Ngim syania au belai. Tiadaina kata kadau ba belai banga kentu yaki brio jungi baro. Apa dia bang? Nah kentui kibriu jungi baro. Ba kidei ban ai kajat kakong sya urang ba. Kamtam mikilong kumi. Balei bangi sya penbiet nadu mensua. Haduk kan mentakisngi. Ngi sya penbiet. Babun hi kilong persyak bahaya kene kejing ai jat syukpa. Tanggap him syam latip ya ke borba ke jung ublay. Daina kata kata ublay uong kumni. Pikam kungu. Pikam mani ya ki an bat ki riti rustur tau beriu bani ki hukum junga. Daina kata kata ba ngisas kelumar jeng bon ngisas sakama bat ngim sngotu ya ka ka borba mayang ke jung ublay. Bat ngim syam langit ya kata ka ba ublay hi ula ong ngi bangin syania tang ha ublay. Daina kata kata ba ki balaja kini kejela jungi nadu dan kena haduk kan mata kisni ngam syam la syam jing suk ban ngam syam la i ba kalong ka jela basuk basan te dena kata ong ipi ba kani ke mensim bisni baro ke badon hangi nei kan sadu tat enda ngila aijat syaupa hang tahi kani ke mensim bisni kan sadu bat balai banga ong gumta yala dia ndang la deble ngasa sngoto ya kata ba man la kapor kaba ngang sa de kipnai ngam juk kon mawe ka yeng ro hanrei kimi ki khon junga kamot iphone bat kran da kitin ai deina kata kata ba nga perkhat yela dia bangan le klumar ngam nut ti balei ba ka perkhat ya nga ba kalong ke ba ladangi urang ba lada ka kenthei kala IT met pan mensem barka ijhok yelau tengah ngi ki senrang ngim don kami ngi im na ka bantajung ki khun bat nang bantajung ka tengah te pause bale ha ka jinglong ba ka ba kenjak sut lani ka ta ka jingit sut ka ba ni syania ha ki an brio deina ta ka daw kam mi ka ki phalo ha ka jingmut tim perkhat ha yeng hasam i thik kumbadap ta ka thma sudah tang dak jingyele sudah ba nadu ba ngaya thu ya kejing sisya nadu ba ikmi ki khon jonga iwan bat ile afidibit ya ki khon bat pengkelajat sanga ngayu ibet ida kala balabak ila kelan balabak nak ba julong mensuwa bat ka ikani kemut keba ngaru ngam semla ban mudur ya lade bat nga perkhan ya ka kebangang syam ngahikai hadu khatsau snem mi da ka bible hadu bai das ngotu ti kai kebanga pensngau wi phi menta yang ki jaj ban riu lo jong nga ong ye phi ki long kmi ki ba sida ki ba ngotu lada phin ai jaj chukpa ngan pet lada utrei ukta aru nei unom thaj babon ki prolog ki bangang laple afidbit ikhun handrei menta ki khun bat kitu ki kpa ki trei ki kta ki smart ki sting kim ju thaj bat ada ki trei kim ju ut hiru anipang kani kalong kebal ngo ya ka ke ba ngas ngo kumen sibun ba ublei wan ka jing im jungi bat wan mat pensai na ka benta ka jing im jungi nga ong ipi ba ka ke jingla kamde ka jingla jungi ki brio ka ke jingla jung ublei ladangi syania met ban mensiem ha pun sawan ka jing im jungi ladangi nginget ya ka hukum jung ublei hi unwana ka jing im jungi te deina kata kata ba balei bangi kham syania ya ki anjong kibrio bani ka anjong ublei ti ngi sngoto ba ilong tang si sutak itai jinget blei jungi ti ladang ngi syania ya ka anjong ublei bani ya ka anjong kibrio ti kamot kan pen bahaya ka jing im mensiem jungi hi ya ka jingmut jing perkhat jungi hi ban kan sapen bej ya ka jingmut jing perkhat jungi kan sawan ka jing kraw perkhat ha ka jing im jungi bangila bante ya ka ri bar ka jadin rio bat ya ka yeng kesem na ka benta ka jing bha kalawai bat ka pateng banwan
ti ka ba penlong ya ba ngahapan keren kumni bat bonsen ki briu ki dom ki don ki badom kim sem la perkhat bat kim sem la pencong nong rim bahaya ka ba ublei trekan rat hi u ong yangi u hukum yangi bangin ko ngu badai ba tang bangin yaro ya ublei bat bangin mane tang ya ublei bangin nget tang ya ublei bangin laj na ki jing sneu jongani perthai hanrei ya kita ki an hakni ka perthai baro ngi hapan perkhat bat sngothu hi ken ngala dia namar ba ublei un sapan biang hi ki baro kaba nangkong kalong bet ba ngin ai ngu ai dam ya ublei larari hastep lani hamiet ba un pelaj yangi na ka jingma jing mensau na yangi kam kejam ka bet ba biang ba un pelaj yangi na ki sai ti sai kom jong ka jing dum ti de na ta ka ni emah perthei ni diben emah ka jing sok ban ni emah perthei ngim dei ban ya bisni iwe te de na kata ba menta kasngi ngan pulie na ka kitab jong u Jeremia phim dei ban syania ha ubriu dalileiru uno ubriu ru namar ba pi dei ban perkhat hin na lade ya ka ka ba ublei terkenrat un sapan sngau yang bat u hikai yangi bangin de na ka menta ka jing ba namar ba ngi syania than ha ki brio ngim syania ha ublei ladangi syania ha ublei latip hinom ta jungi kam don ke jing artatien bangila ban le ban kam ban keren ban khana bat ba ngin tre ngin ta da ke jing slur ngim don ke jing le ran ndon ke jing tiang ti bare banga ngaju perkhat ba borobor ba gibri jungi ki penia sariem ya ibadeng do todong bat ita ki babuat bat ki batanglang bat ki badi namar bale ki jui borobor ba ubri ba slur bat ubalat ban keren borobor de tang mendi kani ti de kaniak sut kani kadika niak sut ke ba penia sariem ya uta umendi ban ubadeng Henry ubadeng borobor badeng do todong Ukraina ke jing sisa ngalat be hakanong nong jaka barangan keren ngalat be namar bali ngakren ke jing sisa habang ngakren jing sisa ublei umsem la penting ya danga de banyap ro kam juli lei ayap ak keteng jung ublei ti ngamdon ke jinget dak kumui pan nganget be tangi ublei ti de nak kata ba menta kasngi ngan pen pi ya ke jing pule kaba na ka kitab jung Jeremia kalnong ba arfulai kadekot kabalai fulai ti bonsen hi habang ngakren ki baro ba bonsen ki bre ki ongkum ni balai phim da deng tai balai phim da phongsot phongbot balai phim da riam stai kata ka de ka jing bisar ya ubrio ki khlam sngap ya ka bangang pulie ya ka ktin ke jung ublei ti kata baro khot ka de ka jing le jing kam jungi bala sya pen bit na du mensua bangin riam ngil gentleman ngin kur utman ngin syong po yung mani ngin duwai kamdei kumta lada pi don hakno jakaru lada pi duwai ublei usngam kat chaba pilej ublei udon hangta lada pi ri jaka badom ru ublei udon hangta lada pi rung po krem ru ublei udon hangta lada pi tap takanep ru ublei udon hangta namar ublei ulong bakraw bot bostat yu ilut jengi utip lut ikijing mut jing perkhat jungi utip lut ikamsiam jungi utip lut ikijing le jing kam jungi utip lut ikijing longkut jungi te dena kata kata ngan ong pi tong ngai bato syania skam hau blai ban laj na kijing ma jing sabar kijing sniu jong kane perthai bat jok kijing dom jong kane perthai bat kita ki bor sencar jong kijing dom kin nom la ban te bat pan sngothu bakla ya kijing mut jong perkhat jong pi un plaj pi na kijing sniu paro par dena kata kata ngan ong pi to sngap ha wat syania hau brio to syania hau blai warchania ahu brio to chania ahu blai warchania ahu brio to chania ahu blai te mantangan puli na ka kitab jong Jeremia kal nong ba arfulai ka khot ka ba lai fulai ka jingket utrai ko Jeremia haba kini ki brio lada kidai unong itu lupa ne ulong do ki kli ya pi ka Aisha ka jingket ya utrai pi dei ban juba ma pi ken pi dei ka jingket ya u mapiken pide ke jingkit ya utrai ublei hoot mapi bat ngamut ban kenter ya pi dei utrai ublei ubakren bat ya unong tu lupa ulang do ne unu ubri uba ong ka jingkit ya utrai ngan pensaja ya uta ubriu lembat ka yeng kasem jong u man la ubriu udai ban keli kumni na ki lok ki jor bat kikur ki jaj ayu sya utrai ula jubam ayu utrai ublei ula ong kumta kim dei syu ban keno ya kani ka kantin ka jingkit ya utrai
namar ba lada ki nang yai ong kumta ngan penlong sisa ya ka khubor jonga ka jengkit ya ki namar kila penkelan jengmut ya ki ketien ublei jongki ublei ba im ukenrat badon bor baro ko Jeremia to keli ya ki nong tulpa ka jubab ayu utrai ula ai hapi utrai ula ong ayusha te lada ki ong ka jengkit ya utrai saya tu ya ki ba namar ba ki pendon kam ya ka ne ka ketien ha ba ngala khang ya ki ban le kumta ngan sara jot ya ki bat ngan sapeta ya ki jangai ba nanga ya ki bat ya kanong ba ngala ai haki bat haki kepatemen jongki ngan sapenderan bat penjak buram ya ki junom hadu ba on la klet shu ya ki kani ka ketien ublei ti phi ki ba sngap ya kane ga jing puli menta kasngi na kitab jung Jeremia ti sngap berkhan ya ka ka ba phi yo sngau na ka jing puli ba menta kasngi dei na ta da ngong ya phi to yang joj to kendit pan riu no to sngau thu no ba ngim dei ban chania aki brio ngim dei ban chania akino kino ki jing sha pan sngau thu bakla yang lada phi Kristan to puli ka Bible khnang wa pindup sngau thu puli ka Bible khnang wa pindup shai ti ya ka ka ban pan bha hiang asam ngan ong yi phi sai sin pan lara phi ajat shaukpa tangkata ki brio ki banabar kimla shu ban pan sngau thu bakla ya ka yeng ka sam jong phi mano ru num dan shu mano bala ban pan sngau thu bakla ya ka yeng ka sam jong phi ti dena takadaw ka balang ka dustur ka kur kinom la shu pan sngau thu bakla phi ukpa hi un sayang bat un satre un sayadai ka yeng ka sam ti dena takadaw nga ong yi phi ba wat sha yalam bakla hakibrio ko kilong kumi ko kilong pa wat sha elam bakla ublei ukham kraw ban yangi kibrio ublei ukham kraw ban yangi kibrio dena takadaw ngi de ban sngau thu to ya imha imyat halayeng la sem ti ka tenrai jong kata ka tenrai jong ka jing im ka dei hi nalayeng bat ka kata ka jing bakla na rampei ka dei hi na ka song man ka rampei mo ka rampei bangingi kran ka daw tenrai ka dei na la rampei na du men chua ki ju kran handrai kim sem la pansai ka kata ka daw tenrai na la rampei ngan ong ye phi ka daw tenrai na la rampei ka dei hi ka song man chi sien ba ulong pa usong kha la ne usim kya ya utau usong kha song man haba kata ka song kha song man ka ba uhi usim kya udon he ka dor jing it bat ban perkhat na ka benta ka baha kamian na ka benta ban penang penstat iki kun ban sa ban tia iki kun nang ta ban rihok yala ka tengah kata ka longyeng ka de hi ka baha handrai ladang long hakani ka rukom ban chap yalam bakla hano da ka baki yalam bakla ban pan skotho bakla bat ban wan tuklar ya ka yeng kasem da ka baki ong ka dustur ka kur nane ka balang kamut kata ka dei ka bakla ulong pa kamut kum manga ngangit ya kata ka jingit Kristan handrai ngam sha baki manu wan tuklar ka yeng kasem jonga naskotho manga namar ki khun jonga ka tanga jonga asgo tho manga ka penbiat penbiang manga ka pendap penbiang manga asgo tho manga tede na takadaw ba umdan mano wan tuklar ya ka yeng kasem lada ukpa hi ulong basta tingi de ban sgo tho e kata handrai ka imlang salang leni ka society kano ru ka society ban penbahai ka imlang salang kadon ka handrai ngan ong mi pi balada mano bon muslia ya ka kam syong kha syong man jongki arngot kam long ka babha tang ublei ubala banle kata ban penbaha ya ke imlang salang kata ka syong kha syong man kaba tang ublei hi ubala benta ya kata ka syong kha syong man kaba ya ke arngut ba ubenta ban penbaha tang ublei batim ka jingit basisa ka syong kti jung blei bat ka jing start basisa ka syong kti jung blei ka jing kraw perkhat basisa ka syong kti jung blei amnom dan mano bala an pun sungthu bakla bat ban yalam bakla wat yalam bakla ya ka don riu tiala da ngingis ngotho nadu mensiwa kan jendela bahaya ngi handrei mentala dir kapor
kalong yengi ba ngi de ban sngotu halagi yeng kisam ba lada kakemi bat ukpa kinia sngotu jungun bat lada kile kumta kila ban pet nyuksahi dalade ka ka baja hangta namar ba pimpat juli kumno pintip te lada pile hangta pin satip ti wat te pin sa chem to pan te ansa to tit te ansa pli kata kade ka kubor ka jung ublei hi ulatip lut na ka panta jungi iwei pe iwei un ayengi ka jingsuk jingsan bat ka jingtengan ka jingkemen hakani perthai tangkini kentin kublei siboni pi boro